meghalayapost.news. Hadien ka jingïoh jingtip kaba bniah, ki pulit ka Nongpoh Police Station mynta ka sngi ki la ïoh ban kem arngut ki suba nongkhih drok kiba wan da ka scooty ha ka por 3:45 AA janmiet na Shang Bangla petrol pump. Ha ka jingtalasi ki pulit ki la ïoh ban kurup ruh u drok heroin ba don kumba 46.14 gram ba la thep ha saw tylli ki synduk saban. Kitei ki arngut ki suba nongkhih drok ba la shah kem ha ki pulit ki kynthup ïa u Peter Lamare, 30 snem ka rta, bad u Bikash Masih, 29 snem ka rta, kiba dei na Punjab Lane, East Khasi Hills, Shillong. Na ka liang ki pulit ki la register case katkum ka NDPS Act bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban lap shuh shuh ïa kiba don kti. Jong ki, dei tang kata ka daw na ka liang ngi kum ka dorbar shnong, kum u rangbah shnong, don lang hangne kum ki nongïalam jong ka dong. Dang ngi sngew, ngi ai ka jingsngewnguh ïa ka police department. Shi ka dei da ka jingtrei shitom jong ki, da ka jingbud dien jong ki, da kaba ma ki la ïoh ban kem kumne. Ban ai ba na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong, ngi ai ka jingburom ïa ki, to nang trei shitom. Dang ba nang shakhmat, nang ban rat ban khong ïa kine ki jingsniew. Ai ba ki khun samla jong ngi kin ïoh da kawei pat ka jingim kaba thymmai. Tang ine. meghalayapost.news.